Saya sini ke por kementang idap dah kejing kemen kejing sungu try namar ngidon ya kena kejing pla shaman sim na name lawan bet. Ba idon ban yatho bu try la le kejing kejong I ban nganget api chashkor kena kejing pla kejing kara long kejing kerku na kamenta jong pi. Ai ke por kejing fi kendiat ban sengap ya bu try la le hakene ke khon kejong fin yo diang kejing kerku. Ero try ke kerteng kejong ka de name lawan bet nong kenri Banikong nga aingu try ka bangala bangan poi hakani opor klam ka jingda ringkat ka jong try ngamla bangan long kumni kumba ka khtian ka jong bele ko ong ba atomat ba dukmi ba try ulang ba baha sisa ngama sisa ka jing baha ka jong try ka jing is ka jong try ada ka por ka bangawanya kendu ningkong mo ya pastor hakisnam ki bala alen ikaliang mo ila kaliang set pet tv set pet serial na mo hooi but kata kajing pet serial jonga kalong kabangala berai hadu kata-kata wat hadu ba ting candidates ki exams ki dan ki eru ting kluai bangan no bat ngapet no eka kat bangadang pet kumta ka sit dan bet kajing kata ka do nut ka jonga ba ko ong ba kun no ekini ki nai pen sko bahasyu ya kan ka perthai dei ngapat man bawan kita ki jingkran ha jing em ka jonga ngam ju pen ngo ngai pet bet But onda din kumta kadang mi kisnam ru kadang ting kadang that yang bangan pet din rei don pade kiba dom bangam jupet ya ka ti hadin ngapet biang kalong kumbanga pin sobhano e kibreo ka jing em ka jonga klem pin sobha yo belei but din nang ta kap nang yat kisnam man banga pet kumta ka wan bet ka sur hanga ba utrai usngosi ladang pet yaki dah din ka belat no sisa kata ka jingpet ke jonga ngam kwa shu bat ngalong kumbanga khlo no aga jing em ka jonga ka sngo kumbanga dehi ka jingla ka jonga banga klempet ya ka dengan khaperkhat ba ka de ka jing penla ka jong utrai bat anda hadin kumta ayat sikis nampat dala adab nang da la poi no haus nam ar haja ka khandai banga le jing sing ke pen bana po yeng manimo ba kandan ka jing pen baptis But anda hadir nang tayo kataru nga pen bet bangam tre bangan let nga juang hi haying ru ba nga ting ampat kwa bangan let cikatala dai hanunus nem ru nga ampat tre bangan let ti hadir kata kumbaga kting nga jong blek ong mo ba kijing mut jonga ba kijing mut jong phi kem long kum ju anre utrai pat yang au kwa bangan let ya kata bangan pendap ya kata ti handa hadir nang dang la poi haying anda ngala thia haying Ningkong ka lawan kata kasura ka jing em ka jonga ka baong ba kun pediang no yanga ukpa bat adin ta nga kanjet gumta ngalong sngo tiang kata ka miet bat ngala mi yang kriat kata ka por bat adin ta nga dwai bat ngayo thia bat dapoi komla shamin step ru kumju hi kalong kata bat nga dwai biang utrai ong trai da desha kasur ka jong me ai bang kan wan biang hanga kan pen ken mau bet yanga bangan pediang saya me Ba anda mi biang ska next day pat kumju hi kawan biang kata kasur. Ba din anta ngong no hayeng bangong ba ngan let no bangan pen baptis no ba din anta hayeng ru kila lingo yang ki ong yang nama baning ko ngam tre bangan baptis ba anda din ta kila lingo ba ki ong fisu kwa banit ba pembut iki parlok ne din pede nang ta ngong iki em ba kadon ke jingta ke jing em jong ahre kiru ngaklem yithu ya kata ya ka ba ubele ukuta hanga onda nga alet pen baptis hoat nga mat sisai ka jing bha ka jong utrai bat nga su thu sisai ka jing dan ringkat ka jong utrai bangadang kelas hoat ki bun ki jing pen shoi ki bawan ha ka jing em ka jong andre nga pat ya kata ka desha ba dan ringkat sisa utrai bat ngalong kumni ru de ka jing dan ringkat jong utrai andre kat mustin ngala de bangan hap no ki jing pen shoi andre utrai uda bet yang bat adin kap nang yat kisnam pat sit down ka jing pang sinus ka jing em ka jonga ti bat dien tang anda ngala lit shim dawai doktor ong yang haban le x-ray ti anda ngala le x-ray bat ngayo ya ka report ba ngadan infection siliang jong khumut bat dina uthiet ngayo infection bat hadin nang ta anda ngala kiem step ru anda ngala di kita kidawai ru kami bet kata kesnam bat hadin nang ta dala
mi ka snam ngadwai utrai ba anda nga phone no i pastor wan shwa suting nga phone ni adin nga phone ni nga pastor so bha pen bu jing dwai lang yang mo ba ngan yo khia no na uta usai na ujanga bat ma iru ila ong yang ka jing dwai ka long ka jonga ba jong phi ndre ka jing pen khia ka long ka jong trai bat kat manang dwai ma i ha ta ka por ta ka snam ha ta ka por ka dang mi bat kat bang idang ya dwai ta ka por ba ka ta ka snam lu ka shu rengat kan san ka ta ka por nri ya ka ta pat nga set nga khlami thu inu ma ba ka de ka jing pen khia ka jong trai ring nga khen bit ba ka de bit ka jing pen la bit ka jong nga na la dia bat adin ang ta ka manang yat ang ta ki por ki snam lu kinang yat nang yat i me jong aru isit dan ha ka jing pang ka jing stom ti chim da wai i ru nri ho ka nang yat ki snam idang pang nang stom ho ka de ki ka jing le ka jong hi ka bangim jan shu trai ring kloi bangin le seki breu bangin wat ya ka jing pen khia bat anda adin ang ta menau ni wi banai kam sitom gastric ka jong i bat kila ai drip ru i hayeng bat anda hadin kum tu inda alitas ilap ba idan ka sini hoya ka jing im ka jong i im judan ka sini bat anda lapang kum ta ka kiu kata ka sini bat habang yimi nang ta ka kamla jong ta doktor ru nga sujau ba ki umat bat ring ai ngu bet yu trai la dalong kum nu ru anda nga poi hayeng anda men miet dangi la yathia in mei ho i sitam men miet ring a dwai ho trai ngong trai la da me pen khia chi chai me jong ngan phlai ya me tia dien ta anda ya khem step nga i long internet akata ka met ka jong i ma i la ba in khe na ka ta ka bathia ka jong i lim step nga khirung ai ngu yu trai ba anda dien pede i le tas ya kata ka shini ka met ka jong i kam dan shu kata ka shini debat nga ai ngu yu trai ngong trai ka di ka jing pen la ka jong me ka di ka jing le ka jong me kini ki e baro ma ba ki long kum ni anda dien ta kat benang ya kisngi hata kapol ngala asdang biang bangan kelat biang yu trai nga kelat noi kata ka jingkular ka jong ayu trai bangan phlai u habang awan just sanction ni japo potenet bias kisan dia but anda habakat bangi dang yerwai aka lai phau tarik jong October ngam mat chicha yu trai anda ngala mat yu trai ka jing im jong a chicha oi ka pen kelai ka jing im ka jong a bat ngai isha kata ka jing thaba ka jong trai wat le seng am i ka dur ka jong u hen reng ai i ka jing thaba ka jong trai ka jing em ka jong a bat ngai jupan ru nu trai banga si i ki briu ki dana ka jing dwai thlit bat mai nga si internet ya kata bat ngai si ong trai ai hangaru banga ngan dwai ha me ngan yo isha ta ki jing kran thlit bat mai ba kata ka sngi hi utrai ula ai no yang a banda la ai kum ta ngadap sha da ka jing kemen ba kat banang mi ki sngi ngadap be da ka jing kemen yu trai bat habang ayat ngali chinu ru ngam juklat yu trai bangan ya keren ba utrai haku wei pat ka sandi anda hadien kata ba adam utrai uwan ban keren no hanga bat ong yang ka wan ka sur ka jing em ka jonga ong khun plan no yang khamat ki briu bat ngaru ngan yo ban phlai phi ha khamat ukpa jonga bat shisha kata kala pen loi nga bat ngala ngap isai kata ka sur ba hadien anda ngala dapan ruai anda ngala let ba syong hakali ru ngasangap jarbet ngam keren you anda ngapoi haying ru ngakhlame thu ya kata hanu ngasat be haladi ba anda ngala bamja ngadwai utrai ngong trai ke e ka banga ngan phlai me ho kat ni ngalong mentaru de ka jing ye chisha ka jong utrai ba da bamja kum ta ngala syong jing thia ngong ngan ya thu haying nrei ubaman ubanya le bet ka jing em ka jonga ba ngam de bangan phlai utrai hadin an ta anda ngala thia men mien nga kendet men mien bat nga dwai biang ho utrai mo ong trai ke e ka bangan phlai me pen i hanga ka e ka bang haban phlai me ka e ho ka ni ngalong ha ka ni ka poru ka de ka jing i chi sha ka jong me bat akata ka po ka bang adang pet ang ta kawan kata ka jing yo i pau hanga ba ngai ibet habang apet ya kata kapot utrai upen i yang ndu ka basdang ka ba utrai ulak ta yang ya ka jing le bha ka jong utrai bat kapo bang apet ya kata kapol bat ngasu ibet kita ngalong ko mga supet be ka screen bang ibet kita ki jing le ki kamba ki jong utrai banda nga khem step
ngakan mau bet kita ki bau trai apen ihangan ring amla bangan plah nu manda dia ka bang adang jat ngalik kelasru kata kasur kawan bet yang abangan plah utrai ban ri ubaman ujale bet akajing em ka jong aba ong bet ba kam de nu trai kadi ka ba kisu thok kata ka wan ka bet kasur ka ba su thok akajing em ka jong a bat ngam de ru bangan plah u dia ngapan bor nu trai bang aduai ba ga wi kasngi ka dikasngi friday bang apet ya kajing pla po potenan ningkong e ka ta yang habang ai i kata kajing pla onda bang lai i kata kajing pla ngamla syu bangan stat ngala syu ya makata por ong trai ai bor yang bangan yo shisha no bangan pla ya keteng ka jong me bat onda dien kum ta ngala fun na i bakha jong phun i be in one che yang mong a khot i bat ngai thu i bat hoi me i rui ai kam sim yang mo bangan plano yu trai anda dien kum ta ngalai thu no sahi me jong aru bangan pla yu trai bat hoi yang ki ai men sim yang bangan pla shi sha yu trai bakat ni shaul ale bah utrai yang banda dien kum ta de ba dap i thu e ki shi sha ngala lai lu shi sha ngala long ke lu shi sha kam sim jong but ngai wani kendu i pastoru ala ayo banyak kendu ya keren bat i bat ma i ru lo yang bang ngan pla yu trai bat ma i ru la shuang hi wot yang pen pla no yu trai ngo ho kini ki banga nga pla mentaru kede ki jing pen i ki ba utrai bangan pla yu kini ni ki ba utrai la pen i hanga na du ka basdang ka ki jing em ka jonga habang ala ya o ting ala kalat yu trai ngale kalat yu trai lang adan hang nu ting ngam juken mau yu trai bat ting aba utrai ule ki kamba ka jing im ka jong aru ting asngo kumbang ala bet na ladi om de ka jing pen la ka jong utrai bat menta bang ala ma chai trai bat chang ai ngu si chai trai kum ni kum bang along menta de ka jing i cha ka jong trai klam ka jing dan ka jong trai ngam la bang along kum ni ba ka ni ka poru on shafi ki ba pet baro ni ka por aba fi duai shu utrai ya ab ya kapor ka ba utrai unsa ai fi ka juba ba ka we kapor anta ka de kapor yu utrai kumbang ngaru ngamat yu utrai ka jing em ka jong nga kwa hi ba fi baro ru pin ya mat lang yu utrai ka jing em ka jong fi kumbang ka tien ka jong uble ko ong tu pen so bahaya la dia ru ha utrai ti utrai ai ka jing kwa ka do nu jong fi baro ning kong eng ha pen so bahaya la dia shu ha utrai pat ki baro ki ba ngi kwa ka do no ka jingi utrai un sa ai kita kumbang ngaru ningkong ngakwa bhai ka jingkran lit batamai re on nga ban ten so bha shoi utrai nga ban le shoi ka e ka ba utrai ulaong re utrai un sa ai hangai kata ngai trai ula ka khui fi lam ba ka jing pla jong i na me lawan bet ba ngai utrai kum bola le ka jing jong i un le kum ju ya ka jing ka jong fi utrai ju le shiliang ka babal ka ong ba utrai ba ngi shakri de ble ubam ju le shiliang ding tala da fi trang fi sliang fi kmi lenti ka kamba no ble un le bet ya kata bangan dua yang ni ka poram ta jong fi don preng jong fi don kam shi sha ban yo amat ya ka bor ka jong ble ban chulong niam ban chulong kristan klem ka jing mat pin da phai dien tat la la mat sha ka ji ki jo la mat ka ta ka bor ka ji penem ka jo da long kat ba long dai fi nom phai dien shu la no ro ini dua yang ni ka poram ta try ni ka por nga ai ngo eme tam ta ni ki khon ki me try ai ba ki khon jam dei tam ki shubot eme kum to ko try re ai bikin mat shi sha ka jing it ki jo me ya ka jing penem ka jo me ka ta ka jing map ai ka jo me ya ka jing baha ba ka jing snai ka jo me ko try ai bikin ya shem shi sha ya me ka no ka jing pen kan do ha ka donot kan don ka ta ka jing sha ka ba wana ka jing em jo ni ki khon na play but try ki bot shi sha me ko na ba ki na shakri me ko try how in sim but ha ka jing shi sha but try nga dawai nga ko ya pi way baro badan pring jofir ki bapang ki sitam ki badan kami ka jimpen khia ki badan kami ka kamba nga kren ha ni ka por ka teng jong jisu fin yo khia pin yo khlain no na do ni khlemat manta no ka bor jong baman ka bor no soitan ka nomla ban pendik pen wet ya pi nga sngo ni ka por nan pring jofi pi po sneo ba ki po sneo ka bi sherkai ki triem pi ki soi pi ki bor jing dom ha ni ka sngi ha ka teng jisu nga pen kut ya ka bor ka jing dom baro ka nomla shu pen chep ting fi ka nomla shu pen thot abi thia ki ju thia fi ka long ka babang ba ka basuk kum jo ikon jong piru I shai kan dit steng miet ba I chep ting I leniar na kren ya ka taro kana sange no na ro ni ka clip mat ka bamenta ha ka kerteng ka jong Jesus Christ hallelujah no ni jing dom jing pang no ni bor jing te jing kom kin dan kot no sandan
naruh ni klip mat hagar tengah jong jisu ngai try melek ki kamba nam tani ki khon ki jome hallelujah ka bor jim khia ka bor ki jim pelai try ka wan hagar ki khon try ngai menang lek ki kamba ko melek ku try nami lawan bet ku try melek shibun ki kamba nam tani ki khon ki jome ki betrang ki besliang ki shashkor bar ki kemilanti ka kamba nam men lek try jisu ngadwai ngar ku teng jisu amen amen try nak kui vi no ai bor fi on ai pen sle fi ma fi nei mat shai ki kamba jong try nak kui fi ku le shibun amen